ini ke por ke mentang ke ban snowy pi ni ke testimony na ni ke khon ke Jingphla Rihun to ai bingin ngap ni ke testimony bang ngek ni ke testimony kan long ke jingker khu ya fi we pu we baro ya roi try ni kong e song ban ai ngu yu ble bang yo ni kalat ban ai ka Jingphla pi bat ai khu ble ru lingba ka ni ka Potternet ministry ngayo ban ai ni ka Jingphla ba u ble nang ker khu ka ni ka ministry mo ban akwa ban ai pi ka Jingphla ba kumno ble ula ker khu ya ka yeng ka sam ka janga nga ai ngu ble ba nga yo ya ka long yeng ka long sam ka ba iet ka ba shakri u ble ba wala ipai em bat ka ni ka jing song bha jang ka perthai henre u ble shim la e no engi haka jing sngo breu ka jingi ngi la sngo du jing kermen ngi sngo ba dan lat shu ngi la khuslai na ma bang ya bun shipara ngi sngo bang inom la ban pendap e ki jing puli ki jingi na mar ba mangim de ki breu ki ba da bet da biang bhan henre ime issue belas ngi henre ngi ai ngo pa di u ble ba ngi dan ni ime ba iet ba shakri u ble ba ime iju lum lang ngi shipara bangin yo ban shong haki kejat ki jong try ban ngim chuklat ban pentep show try ba nakabenta ipai jungi nama ba im hani jing song pa jong ka pertheng iju duai nakabenta jung e ba in pai not show try ngi ai ngu pa de ka kten ka jong ble wat langi khi kuslai wat langi sngo kuslai ka jing em ka jingi ngi sngo du jing kermen ngi ai ngu pa ka kten ka jong ble ka ai man siam ngi ma ba na yo anis nong ka ba khat sao de khat ka baning kong ka ong ba wat khi kuslai na ka donut ka jong pi tu nget pi hau ble tu nget hangaru nga ai ngu ka kten ka jong ble ba ka kten ka jong ble ka ai man siam ngi ka nang ai bor ngi ban ngim chuklat ban ai ngu yo try ngim chuklat ban pentep show try ba ka shimpor hado arfo sans nama ipa jingi in pai sha utrai ngi ai ngu yo ble na ba uble shem la e no ngi ai ngu ka kten ka jong ble ru ba lingba ka jing dwai ka jingi lemba ka jing pentep ka jingi sha utrai lingba ki shakri jong try bakin dwai lam na ka banta ka yeng ka sam ka jingi ba kumni kumbangi long ru kumni nga yeng hang ni ru om ka jingla ka jonga hendrei de ka jing ai e ka jong ble ka ba pelai nga bangan yo ban flash pi bangan pentep ya ka jing bha ka jong try ka ba ula le ka yeng ka sam ka jonga ba wala ipai la phai sha utrai ma ngidang mat hi shibun ki jing e ki jing jin jara ka jing em ka jing shitam kala wan ha ipa ma ha ka ba ila don ma hau khlai ba ngila li shim dawai keleng na ki doktor ki la phai i ba bangi hab mane phata sapok ko hati hakata ka por ngim dan pisang ngim dan i e ban pha sumari ipa hendeng kum shipara bat ka yeng ka sam ka jingi ime ilum yengi bangin yo ban pentep show try ki jing dan kam ki jingi ban ngi shong ma haka ta ka kamera bangin yo ban pentep show try ngi dua show try ngi shu pentep show try ba try un le ka kamba bon weng no yo ma na po khlai bat kala de ka sngi ba ipa jingi in le cha po go hati bat ime ru ila but lang stay issue duai be issue yam be imaging te kumta ngiru kum shipara ngi shong haki gijat ki jong try ban pentep show try ba try un le ki kamba but habala de kata ka por ban le ban rung shakata ka kamera anda habala da ban le ban test ya kita anda haba kila up shabar ban apat ya ka report ma ngi yo i kenya ki kamba ki ba uble ula le haka jingem ka jingi ba uta umau badan hakpo ukhlai jong ipa jingi ula jano tingi ai ngoi u try ba kata ka de ka jing le jong ki breu ka jing le jong no ru henre di uble u bale ki kamba u bala weng no ya uta u mau hapo khlai jing bat hado arsian ma ipai la don ma hapo khlai but kalong kum jo hi u try ula shem no ya uta ru mau but ngi shupen te be show try ke e ka ba u try ula le ka jim ka jingi bat nga ai ngo ru u try ba nga ken ma ha ni ki lockdown mang ba u try ule kamba e ka yeng ka sam ka jingi kum ka yeng ka sam ka jingi ha ni ki lockdown ba ngi mat ya ka jingpang ngi shame ka jingpang ka jingi baro shi yeng ngim la shu ban khi wat ban bam ru ngim la shu ban bam hendre ngi ai ngo pa di u try ha bangi ngi pen tip show try ka ktian ka jong try ka ai boring ka ktian ka jong try ka ai man siam ngi ba ka ktian ka jong try ka ong na sam ba shi spa khat fra de khat ka ba khat nyo ka ong ba ngan om yap hendring an em bangan pen banai ka jing ba ka jong try ngai ngoi ka ktian ka jong blay bat wat langi ngi dan happening ka jing pang hendring ngim juklat pat ban shong haki ki jat ki jong try ban pen tip show try ban duai ba u try on pen khia ngi bat hado artayo ma ngi ka jingpang kalaban ya ka yeng ka sam ka jingi bat ka iparu ka jingpang ka hado ba kala ka khamban jor bha ya ipa nama ba ipai la khamno ka arta bat
kilawan ai drep ye ipa po yang mah ndengi ai ngo padi utrai ba utrai shem la pen le ran yengi utrai shem la e no engi namar ka ktian ka jong ble ka ong ba na samba arsan dakhat ka balai ka ong ba lada unu ba ap kan hami yo le ran tingi ai ngo yu utrai namar ba lada ngingi pentep sho utrai gijing jinjar gijing lada ngingi wat ya ka khmat ka jong utrai jubab yengi ai ngo ya ka ta namar ba utrai shem la e no engi bat ka ktian ka jong ble ka ai bor ka ai mensiam yengi ba nakapor sakapor wat langi mat shibun kijing jinjar ba upoi puat ru bangim shem la yo shu ya ka ba bangin ba ma henry habangi pentep sha utrai kijing dan kam kijongi utrai shem la e no engi utrai ukloi ban kener ki kti jungi upha e ki breu nang ni na stai ban ya rap yengi bat nga ai ngo utrai ba kumni kumbang long ru ka jingla ka jonga henry di ubleu ba pelai anga ubleu la ker khu ya ka yeng ka sam ka jingi bat mangi baro shipara mentangi la ban pendep kijing puli henry ha ki por men sha ni so bangin hom la ban pendep kijing puli jingi namar ba ipa i em ha kijing so bha jong perthaima namar tang imei marwe ihaban ban bela ban snima da kajing perkhat breu kajing ngis ngoba nginom la ban pendap ikijing puli ngis ngoba ime inom la ban pendap henry ngidan pad yo ublei ubakra ublei ubala ban pendap ikijing dan kam kijing ngi ai ngo ublei ba ublei shem la eno ngi ngis ngoba ngin yam no henry utrai pad u ai boringi utrai u ai mensiam ngi utrai uker khu ngi na ka wake up but kumni kumbangi long ru nga ai ngo ublei ba ublei shem la eno ngi ulakер khu ya ka yeng ka sam ka jingi men shwang isngau ba ngis ngau duk men shwang im dan i e hendai men tapat ngila ngau ruspa ngila kham ruspa banya ki weru nama ba ngi dan yo ublei u baruspa ublei u bakra ublei u bapaho ngi aingo e kata ba ublei shem la eno e ka yeng ka sam ka jingi bat lingba ka ni ka jingphla jonga ngai ba phinyo ma e ka jingker khu ba ublei nang ker khu ya ka yeng ka sam ka jing phi kum ba utrai open em ka yeng ka sam ka jonga kum ba utrai open khia ya ipai jonga kum ba utrai open khia ru yang ru kumju nama men shwa ngadan pedang ke jingpang ma ke jingpang mi snam ke jingpang shadam ngasngau ba omdan ba la shu ban pen khia nga henre ublei pada ula pen khia ya ke jing em ke janga ublei habanga nga phai shu utrai habanga nga khat kar pat utrai open khia ya ke jingpang ke janga open khia ke jingpang shadam ke janga bar open khia ru ke jingpang mi snam ke janga na khmut ba na shinter tenga ai ngoi utrai ba lingba ke jingdwai ke jongphi ki banget ngate ba ke jingdwai jongphi ki shakri ki jong utrai ngai ba ublei unangker khu ya phi unangker khu ya ke yeng ka sam ke jongphi bat kum juru nang dwai na ka banta ka yeng ka sam ka jingi ba utrai nang bat scamming ba ngi nang la ban ban shakri utrai ba utrai unang la ban ra ban kenti yangi na ka wake up te tangkini ki kentian ku ble shubon ble nang ker khu phi nget video pedang ngi jingker khu lang ba ngi jingphla ngi khon kum no ba ka yasham utrai ba gai bo utrai la le aga jingem ke jongka ba nget ya gai bo utrai la le aga jim jingir un le kum ju aga jingem ke jongfi un utrai ubam ju nyau Shillong beliau try balik kumju marangkat ya paro bangangai try nang kerkhu ifi akwa ban duai ngani ka poram ta jongfi ki ba shami ki jing le ki shate sha kho ma ka jingem ka jongfi ngini duai ngani ka por bo try le ki kamba ha ka jingem ka jongfi fila ban ra ka kti ka jongfi ngani ka por ngan duai na ka ta jongfi ra ka kti ka jongfi ngani ka por ngini duai hallelujah ha ka thank you Jesus ki ba pang ki shitam shate sha khom ki bor jo ka jingdom ki wan mi le ji baro kita kin light no ka man sim leng a kan light no man sim sosi kan light no ka man sim ko ban kya man sim ban shitam baro kan light no nado ni ka clip mat ha ka teng ka ban bor tam ka jong Jesus mele ki kamba mi 8 plat ta try ngini ki khon ki jam me try ngai ka yeng ka sam kan pha ka jing try ka jing sta ko try ngi ka kamba ka jong me ki badan ka ram ka sha ki badan ki jing le baro kita kin light da ka bor ka jing play lat ka jong me try hallelujah ngai ko kan rat try mi 8 ni ki khon menilai ki kamba ka jing ki halagas ni mar mi 8 men pen paulo ka bor ka puram ka jong me ka teng Jesus amen ma amen try ka khu fi try na per slap fi bo try na pen kam ka jing ka jong fi ngin se kindo pat filan wan sing ne ka jakang yo ban shakri fi lamba ka tien ka jong blai lamba ka jing duai wat nom so shet tiem try ka khu fi ku bless you bon amen